Kadai ke jingruai ke jonga bo musim buku jong ublei unielam yang hilang baro sya ke jing shisha. Tuai bagi khmat bekerja do khmat bekerja musim kiskor bekerja do bekerja musim. Nginyo snow nginyo i ya ke ke blak thok syai nak tin ke baim ke jong blei syapang ke jingkai ke badai biang na ke bentan jongi iwi puwe. Ho ya ke teng ke jong uji skris ngai ku blei ban ngapriang subhai pi baro syakani ke channel Kasi Gospel Media. Ka khubor ka bangakwa bani sam hagani ka por kalong. Balai la khot ya ka Sunday ka singi ublei. Palat ke spa snem ke babun ki nong yalam balang kila jupriang bat hikai ki rumai ke stan. Ba ka Sunday ka de ka singi ka bahnyo ne ka sabaton. Palat ke post nem ru ya ka jing khot singi la priang mala harilum khasi jentia jongi lengba ki jihikai kaniam Kristan di ki missionary nari sabngi kum kunuksa ya ka mondi ban khot no ta ka sngin kong jong ka tayo we uri rongba obla tho ya ka ni ka kot ublei ulong bam ju kala ka slag ba shipo bat ka bakat we wong kumni kum ukhasi ngi ju nyor sngi da ka sngiyo bat kini kilong kita kiyo ka yodu kalangka kanokram kamolong karanghap ka shlong kapam thia bat ko omni ki khasi hi kim ju khen iwe a lai tatar hadu pra ki khen bet prayo kalong shitiyo kini ki jing khen iwe hadu nyu nyosngi kilong hadin ka jingwan ki Kristan missionary nari Wales ka dictionary khasi bala tho da 1900 deputy inspector of school printed at the Assam Secretariat Printing of Office in 1920 kani dictionary kala jandu Henry la print biang house name sheja knai spa knai pulai ka ei ba utho Monday kadi kasngi ba a jong katayo ni kala ribibar Henry ki prolog Kristan ki ong ya kani kasngi Monday kasngi ni kong kabalong persya ya kajing tho hato kamlong kababakla kani kadi kajing kdo jong uni uri rong ba ka Bible ka krensyai ba ka Sunday kadi kasngi ni kong jong katayo om kasngi bahnyo kidon haduk kumba pratli ki khot Bible ki bakran syapang kasngi Sunday bat ngin se pli bnia ha kawai kapor ka kot bala penmi bat bala tho do rabran PWL Marwen ka bakerteng ka jing pentmai bat ka jing pembek ka gospel ublei ka sla ka bahnyo pusau uni uposo utho ya ka jing shisha ka kom ka history balai ba ya ka Sunday la khot no da ka singi utrai ni ka singi ublei wong kumni ka gospel ublei ka pensyai upatsya Constantine bar hekikpa ka balang how much laispa arpue edi banjer keteng ya ka singi Sunday ka singi utrai nadu ka snam laispa arpue hadu laispa ripusau ki balang hitlup ka prthei la shong singi no ha ka singi Sunday namar ba ujisu ula mipat atau pitep upatsya Constantine udai udai tang ubreo udai upatsya jong karum upatsya ubalong Kristan ubalaura shibun ki jingkai ki babakla ha kaniam Kristan kabasusi kalong paki Kristan ki babut ki babun ki priang ya kini ki jingkai babakla hoi ki Kristan ki ong ba ki shong sngino ki lejeseng no aka Sunday ban kan mauru ya ka jingyap bat ka jingmei pat uji sukres kumno uji su hikai ban kan mau ya ka jingyap ka jingmei pat ka chong u ka gospel ka kup Lukas kalanong ka ba ar ka dekhot ka ba ka khandai bat ka ba arpho ka Bible ka ong ba Yesu la shem ya ku ba tho ya ka mat ka chong u la shem ya ka khuri ka badan kawan ka ba tho ya ka snam jong ka jutang ka ba thmai wong to le ya ka ni ya ka ban kan mau ya nga ada ngikwa ban kan mau ya ka jingyap ka jimi pat ujus Kris datang ka jing khawai utrai u apostol Paul u bolong way u atiar u bakrau u apostol u balalek banilap shiki gentle wala tho ya ka ka balong ka jing shisha ka jingka ya ka niam Kristan nengkong koren kalano bakhatwe ka khat ba apply tater uang kumni nabang la pediang na utrai ya ka ba ngala IT pateng ru hapi ula pediang na ublei bo utrai ya ka ni jing hikai bat kumju ula ai pateng la pateng ha kaniam Kristan kata galong
ban kan mau ya kajing yap kajing mi pat Jesus Christ day tang kan ni kajing khwai utrai o pu baklam thiat ka sawan bat kumbau Jesu ong tole ya kan ni ya kaban kan mau ya nga day tang kan ni da ka wai pat kalanti ngakwa ban kdo bakaniam Kristan kaban ningkong hakisngi gi jong ukris hakisngi gi jong ki apostol kay kabala ja ki kam ki apostol kalanon bakat we ki dekat ka alpon rio kalanon ka bakalai ki dekat bakat sah ni ka ong kala jaru babaro isnem ki la senglam bakata kabalang bat ki la hikai ya shibun upat ba bala khot Kristan ni kisran ni kong ha Antiok layo ya ka keteng Kristan ni kong de hang ni ha Antiok bat kan mau baka balang Kristan ki ban kong ki let jeseng ha kasngi sabton kabolong kasngi sajan ka Sunday nang ta ki kam ki apostol kalonong bakhan ri ko bakalai kaya thuru bah kasngi sabton kidan ki seng thai ki ba juya seng ha kita kisngi ki kam ki apostol kalonong ka bakhanyo ko dekat ka baan wat uporu ong ka Bible kumba ujule kadai ka jinglien ka jong ujule jeseng ha kasngi sabton Lukas kalonong kabasaw kadukot kabakhan rio kay kabang kwa ong balay bla khot yaladi ki Kristan kabamut bangilong kinongbut jong Chris kan mau bo kapten jonga jepi unong ilam jonga jepi ulale ayu ka Bible ko ong kumni ulawan ru hanasrat ha kabala pensan perang ba yau ti ulale jerung kumba ujule kumba poru ujule u Chris ru ule kata kalong ha kasngi sabton ha kasinagok kabumot ka jaka mani blay bat ulay yang George ban puli ya kaktin ka baim ko jong blay khadu ka testament ka patmai ka krenshai Hebrew ka lanong ka basaw ka dekat bakhnai namar kata kadang sa ka jingsyong thai ka sabton ya upai lang ublay hoy lakhot ya ka Sunday kasngi ublay kasngi utrai kadi ka jingkai brio andai ka Bible ka krenshai baka sabton kadai kasngi ublay kadai kasngi utrai ngin say pli bnia biang hakawai pat kapol ngangai baki khobor kilong kibasai kat kasngi to ai bo ublay ungkurku ya pilang baro na kabenta kabarom gujong blay amen